jingseisoh ha ka rep ka riang, ka jingkmen ïa ki nongrep. Ynda la pyntreikam ka TMC ha kaba 10,000 tyngka shi snem yn ïarap pisa ïa baroh ki nongrep ha ka jylla lyngba ka jingpynmih ïa ka skim bathymmai FARM, Farmers Assistance for Rural Meghalaya. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. Modi. Modi. BJP. Because I'm done with the leaders who don't care. Now I want a leader who cares. Wherever they come into power, they change the landscape of the state. Lada u Modi u lah ban pynroi ïa ka Gujarat, kumjuh hi ruh ïa ka Meghalaya u lah ban pynroi. Modi, Modi, stronger BJP, stronger Meghalaya. Ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides West Jaintia Hills ka la kynmaw burom ïa ka sngi kyrpang ka Scouts Guides Movement, ïa kaba la tip kum ka Thinking Day and Founders Day, ha kaba ki Scouts, Guides, Rovers, ha ryngkat bad ki unit leaders, ki la wan ïashim bynta ha ka jingïakynduh lang kaba la long ha District Headquarter ha ka 22 tarik une u bnai. Thinking Day mut for Guide section, toh na ka bynta ka Lady Baden Powell. World Brotherhood Day khut ïa kitu ki por toh na ka bynta kata ka sngi kyrpang ka wan na ka bynta u Baden Powell. Toh kata ka sngi wan World Brotherhood Day toh ka sngi phi, toh ka jingsngi man chi payu, toh do pra Scout sangi, hynrei ki Scout ki Guide, wa ki Rangers wa kiwei kiwei tawai. Sngi ba ki kam chi payu. Te na ki liang ki Guides ngan leh ong ki Thinking Day, em ka rukom pyrkhat, ka rukom pynlait ki da kiwei tawai. Hynrei ka man very special na ka bynta Guide section ong Thinking Day. Ki em ong ki kata ka contribution lane ka fund ka ong Thinking Day Fund. Kata ka fund ka wa collect ïa na waroh ki members lane ïong ki Guides ha kita ki por lane wat katni leh. Lai ko cha kata ka World Bureau of Girl Guide and Girl Scouts. Kata ka fund ka wa lai cha ka World Bureau ïong ka Girl Guide wa ka Girl Scout. Toh wa ïarap ki ïa ki wan ki wan ki jingemkam ïong ki Scout ki Guide ha ka wan ka wan ka bynta ïong ka ri lane wat ym toh de ki Scout ki Guide ka man ki jingjia ki disasters ki, kita ki jingïarap. Connect with our ecosystem so that we will make the world safer and peaceful for us to live, especially for girls. We see so many kinds of dangers. We see so many kinds of harassment going on. So, with this theme, we stand here to give a message to each and everyone to stand up for their voice and to stand up for the girl child, even for the boys also. We can see in many places, even boy child also is being harassed, is being under that danger situation. So with this one, the theme of this year, of our world, our peaceful future stands is that we can connect with our ecosystem or our environment within us. Not just we only human, but even animals and even the trees, everything which is under the ecosystem, we will connect with it and we will stand and fight for everyone's right. So that is all. Thank you. Ka jingseisoh ha ka rep ka riang, ka jingkmen ïa ki nongrep. Ynda la pyntreikam ka TMC ha kaba 10,000 tyngka shi snem yn ïarap pisa ïa baroh ki nongrep ha ka jylla lyngba ka jingpynmih ïa ka skim bathymmai FARM, Farmers Assistance for Rural Meghalaya. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. Modi. Modi. BJP. Because I'm done with the leaders who don't care. Now I want a leader who cares. Wherever they come into power, they change the landscape of the state. Lada u Modi u lah ban pynroi ïa ka Gujarat, kumjuh hi ruh ïa ka Meghalaya u lah ban pynroi. Modi, Modi, stronger BJP, stronger Meghalaya. Corruption in Meghalaya is too high. Look, the condition of our road. Power cuts every day. Are, look at the healthcare system. Look at the city development. Where is the money going? BJP. Modi. Modi. If Modi government comes, then development automatically will come to Meghalaya.